Namar ki briew jong ngi ruh ne ki nang palat don bishar. Ki kylla Blei palat. Teng teng ki pule ka Baibl ruh ki sngew ba ki ïadei Blei ïa lade, ki thaw Blei ïa lade. Ka Im ka shukor ïa u Adam, ka Sara ka shukor ïa u Abraham, ka Delila ka shukor Samson, ka Herodia ka pan ïa khlieh ïa u Ïoannis Baptis. Nga ngam dei uta u nongïathuhlypa lamler. Lane ban hikai kiei kiei kiba lamler. Shu ong ïa phi, lada ym don mano mano ba kyrkhu ïa phi, khot ïa nga, khot ïa u Bah Deng Dohtdong, un sa kyrkhu ïa phi. Balei phi jot, suk ba sah khunrei, suk ba ïoh khunrei, nang lah u phadar ïa u kpa, nang lah u pastor ïa u kpa, ha? Bit. Lada phi kloi ban tang jait ne, te ngi ngin peit naduh kata ka jingsdang jong ka jingtang jait jong phi ne. Katno ngut ngin sa shim jingkheiñ mynta nangne shakhmat halor kata ka jingtang jait jong phi ne, ki khar khar baroh khoit ki dei ba shu tang ne. Te ngin shim ïa kita ki jingkheiñ jingdiah ba katno ngut kita ki khun Khasi kiba dei khar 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 kiba shah ïeh khunrei ne. Ngin sa ai report baroh khoit sha kata ka bor jong ka aiñ bad ki jingkitkhlieh baroh khoit un hap siew uto u nongtang jait ïa kito kiba u tang ba dei khar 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 kiba shah ïeh khunrei bad kito ki kpa ruh jong ki khar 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 kiba ïeh khunrei ïa ka jaitbynriew, ka jait tynrai jong ki Khasi, ka mut u hap ban bsa uta u nongtang jait ïa kita kiba shah ïeh khunrei. Namar balei, shisien ba phi don jingmih, ha ka por ba don jingmih phi ithuh, bad ha ka por ba duh phim ithuh, phi hap ruh ban shim jingkitkhlieh halor jong kata ka jingtang jait jong phi. Lada phim leh kumta ngi ruh ngi hap ïaid sha ka aiñ, katkum ba dei, katkum ka rukom jong ka aiñ. Nga kyrpad ïa phi ba phin ïa like bad share ïa kane. Namar balei, ka dei kaei kaei ka sur ka jong U Blei ba wan ha nga mo. Nga kyrpad ïa phi ba phin leh ïa kane ban kynmaw ïa nga mo. To ngan ong shisien kawei ka jingkren mo. Ki nongïalam balang kim lah ban hikai shuwa ïa ka Baibl. Ki dei ban hikai shuwa ïa ka hukum mo. Dei na kata ka daw hikai shuwa ïa ka hukum, sa hikai ka gospel hadien. Dei na kata ka daw ki dei ban leh kumta, katkum ka hukum ka jong U Blei mo. Wat ïalam bakla ïa ki briew jong nga. La wan ma nga mynta mo. La wan ma nga mynta. La wan ma nga. Nga dei u khun jong U Blei mo. Nga wan ma nga mynta. Nga pynskhem ïa ka jutang jong U Blei bad u briew. Nga pynïasuk ïa U Blei bad u briew mo. La wan ma nga mynta. Kat ka dur jong phi te thei, kumno ngan kyntait, lada phi duna lei khyndiat, sa ka ïaid da kait. Hai, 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 hai. Lai, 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 lai. Hai, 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 hai. Lai, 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 lai.